Ngalor ka bengi ai jing shakri ban sinai ki mobile Redmi, Realme, Lava, OnePlus, Nothing. Laki dai ki bapitit offline ni online. Ni ai service ru ki tablet ju ki khna school ba yo jingirap nang sarkar bat ki mobile jong ki agan wadi worker. One Haya Service Center ha ka kamera ka arspa san khundai ha Nongpo Town Shopping Complex. Kum ka wei ni gilat benang pen pro ajabing yang kena pule ka silam IG hikai jong school ka balapej Lakmi da ka balang Unitarian ka badan hak sinong Kendoso Haribhoi district ka badi ka wei ni sinong ki badan hak thain kapot jong jela ya ka bala sang narus nem shejar khandai spa prapuar ka bala jan kot syaga san paus nem ka jeng IG sekri syaki pajba ketika thain kani ka school ketika bala tip kum ka Unitarian LP and UP school Kendoso. Na kajinga jong por berkajing sim jingkit kli jong kino hikai bat ki bor penya school ki kena school kila nang bon kat badang mix nem banwan war jing nang jing stan na kaneng silam aja hikai haganeng singi ke bomentapat lapun kutno ya ka annual school week ka balapan long ha ka sien ka bahnyau ya ka balapan kentup lang ya ka jing rakhe jong school ya ka parents day ha ka balapan long ya ki jing lekai beper haganeng ka tayo boro shitayo bat kum juru lawan banisim bentalang haganeng ka singi da ki kmi ki kpa jong ikna school rengkat uba Augustin Malay kumukongsan nang tau pastor Lincoln Sawian ubri assistant minister ka UUNEI kumusumbut kongsan ha ki jing dan lang jong kiwe ki ripo kumat kathan lemru bat orang basinong gasinong Kendoso uba Nicholas Malay la penpun pengi nang kesingi da kajing syat bar kajing rwa jong ikna school kentup de kajing penhiar ya kalama jong school da kongsan. ya ki khun ki jong ni kine ki hambare kidang de ke jis dang ya lenti ke jong ki ba mentah lada manga ban ma phi ngim ai ya gani ke jing start ka ban long ka atiar ka ba ki kin yale a ke jing injuki ba ki kin long ka lawe ka ba phnai kum nong ki khni lenti ba ka ta ri ba ka jai ben riu jungi ngiyo e ka bakhlain ka tapeng ba bakhlain ka bor lada ma ki kimyo ya ke jinang jing start ka ba paka nadu na lain. Asa gawai ka kentin ka ba iba ikran mene bang social jumut bah bang ade bang penrung ya kawai ka subject ka ban hikairu ya ka akor ka burom mensua ka por bagi dak na li school bangi gadang kenmau ni sya hikai kan moral lesson habede bat ka akor ka burom kira ge gum ka kot khasimo ke jat sni ne ge gitu baba hikai ni shubut ba ge nadu ujing long kena kumno ban ya akmat kiram ba kumno ban ra kapiar rahmat kirumba kumno ban aija kumno ban aisha kumno ban aikwai kumno ban ayum habayat rahmat kirumba kim jusha ban yat dayan habayat dadam pengu ya kau sungkai ya ka klik ba pen i ka akor ka buram haba kendo ya tiru rumba halan tiskin kumno ngide ban kren haba ngi kendo ya kinong hikai halan tiskin kumno ngide ban kren kata ka akor ka buram shisha kumbai ba yong mane ka senjor habede bat ka akor ka burom hagane ka juk jungi manta kat baki si kidang mi kat baki por kidang wan hagane ka juk ka bangi manta lada na yin na sem ka senjor ya ka jing hikai ngi kemilen tishis pa persen na school ginam yo nengkong ka tangrai ka dei nangi ki kemi ki pa nangi ki himben ki para ki ba
tip kibalai syai ni dei ban hikai ya kini hep kibai ijongi kumno bikin long kibari ka akor ka burom namar maki kin salong kinom pateng ijongi maki kilong kipaya jo garib ka jai bendriu maki kilong kalawe jo garib ka jai bendriu na kata lada ka pateng jongi ka berangwan lada ka kami bet kayak kendriang yanongin keno ngihapan keno yangi namar dei mangi ka pateng jongi ka pamenta kumno ban ai ka jing hikaya ki bakin long kilawe gari kalau gai jo gari bat ka jai bendriu hanga bat api ka shong dan maki kin saai ya keno kaliang ya kiwe pat ki babut hadin ki jongki kata kadai ka ek jing angnut habede ka jinang jing start na kata ka jing start ka jing start kadai ka jing ai sobha ka bau blewai hau bre we pa we bat kanai ka jing start ka bangiyo haga jabing ka jungi omdon mano bala batu eka tetip ya kano jing start ka papio kadai ka jing ai kerpang kadai ka jing ai sobha ka ba omdon mano bala batu lau nung to la batu ya ka jing don ka jing em ka jongpi unung to la ban sim ya ka jing jongpi urus ni la ba pania pi henre tetip tang ka we ba ka jing start ka badon ka kri jongpi omdon mano bala batu na kata tau ngidon kam ban ai ka jing start kadai ka ba konsantam. Education is the most powerful weapons ng EP. Kapa pila ban perkelai ka jing inju kiwe, pila ban perkelai ki imlang salang, pila ban perkela ya ka jing trelang, pila ban perkela ya ganu ka benta kapa PPILT haga jing in ka jungpi. Ada klaim ka jing start breu ulong peli. Kebalang kelaga syukri hai kini ke saupo samtam. Udah pering kejadian tiga ke betul. Ini aku kerpanyu beli, aku malam mentah ke sekolah ke nangrai. Lengba kecil leda di, bagi sistem, jangan kayak gini gitu. Kemudian tray ke balang ini kelusu, ngasih ke dalam sibun. Ya pi kinung kayak gini. Mau kerja siu, ke dangrit, kerja siu, ke pompat dia bendebit. Henry diklaim kenja kata, pilai kerja cekuri ke bahatam. Naga benta ke sekolah bagai naik siapa. Kembali mentah ke sekolah jungi ke lanang rai. Ikna kila nang yadan kibawan mandi ya ka juga jinsan nani ka slim jing aji kai nama ka jinstan ku beklen ka namba sikman ketika atil kabala ban berat ya ka jindum kabala ban berat ya jinsadin kamtam ha kim lang ka salam Jadi kesyarak kebala baju syai ki kuan ki kiti kejui. Jadi syang nak kisah dengan kejui. Nak long ki bestad ki bersimpang. Bagi bayaru ha ke perpetan. Kisku ni kopong ki lebon belai. Om tangah so bat kuncu sina kadang. Kadang ke competition. Haga bekimei pa cumi gele ban pa ikuan ci school ki bakam ha kata gade ki shisha bakam ha ga bakam beti bakam biang ba boro nangi yebe cikabel the jong ga jan sta no ta ngai yu ble baku kina hikai ngol yo ko bo ga school ci ga lang ki idan ga po ci ko po Mga taro jikil men ka bawa cukup boleh. Kini ke sekolah kelak menanya syafran. Kenang say ki rang kesah ki kesah. Di balong hadiah buat. Kinong kit kinong ba
igari bijai benri itu kadang kathai gitu inuket kinong ba ikinong kasal bat belon kinong tibe jisya nagmenta kinong kasal gitu ngasih baik kebikal pang lagi kipa kiba ke sini ya dengan sul pule je ye kelapa je ki kuan je pi baban pule dengan sul je kiba si bon ya ke je kusan lang je pi je telang je pi dekat bagi biar je sul ke dengan ban sandul ya kubram kat kuah ban sandul ya ketip-ketip leh je kuan gidi je pi ke je kum chu kini ke juk kala ke juk kalian hikmat bagi poa manusia man ko ngo ikhlas ko inai kai kesempat lebih nak mau bagi poa bagi dalam sekolah bagi kena abangi ngici cai pre ban kulekot lane ngile runal lepas sekolah inai kai ke ai ya ke punishment lene ke sistem ke babam sempat ban penyah trong ben betul bahasa sekolah betul ketu ke generation kelenya ndai le juk kami mentah ukena umkwa yo isu dalam kong usu hadir sempat ndai ki campaign ya ke bangi ki behe pasal nilai ke bangi le macam tu mata kedau ke kam no hikai rekam ke bae ke kam ke badan beram ke kam ke badan ke jigi klik ke khia tu kata kumno ban sandul ya ki khuan ki jingi ki dik het ke berit ki masal ka lawai jogi imlang salang po ki sing basa test ka state jogi gong ka Christian state kapon ban ni yo kanam ka besniu tam na ka jingbon inong di drop inong khai drop non ka si khubor hi pule pisa yo I da ka jing pang da lot amta ka state kalawai ka district ki jongi akan tu ya ki khun jong ka shnong khamdau so philong ki samla kilawai jong ka shnong kilawai jong ka state ka ba I pat ka jongi ka jong na pat ka jong phi khamta mi khna school hangi ngi ki kimi ki kpa himla ban hikai him yo por ban hikai yala ki khun ni be yala ki jong ki jong ki kam ki business ki trai bangla ni wat yala ki jakpo pan penam start yala ki khun phi ki khna school to sngap ha kumno ong ka tin blai phi ki khun to ko ngo yala ki kimi ki kpa babit Islam hala ka jong ga arta phi dei ban bat kumno blai ong ha ka Bible hinlong ikna batit singi ban minot ban puli ya kot ma hinlong sen ke singi ma hin yo ban khej ya la ka jingtrai stam nobi ma hinlong hala ka jong so ma hin imja po na ka jing start ke jong pi pitip ka pathai bamta what you up ya ka kam sarkar manta ka kam sarkar ka wei ka pos ba lalai iba apply da ki 1,000 not tang wei ban yo na da phim yo ka jing na ka jing start phim la ban tre ban ta manta ka juk ka bathumai na ka na melasgi tre company ha ki no ki banta ki da ki tho ki wat ya ka jing start ikna ban ai kam ai jam wat haying ro phila ban na da phim yo ka jing start phim la ban tre ha ki jing ki briu tang ba phila ban tre ha ki khlaw ani haki hali pentor kajing start kalau kajing start ka bokor dong ani phi pule haki Bible ha ba ong kinestis kajing start long ka bokor dong tam omla kong ong irang ba sunang boron nopi omla banya di banya thiet ya kajing start ngila ban di tang ki tiar bangi thiet na yeu kum ki jhur ki jan kajing tip kabarit teng kajing tip kabarit kalong kajing ma ya ke lang salang na kadau toda pule bha minot bha ki pule ki jungpi
Syafi ki kimi ki kapa bi kasngi burom ke besuk bakmen ni pi menta kasngi. Wat apreng ki jibun kam pila pelai por kapeni ba pi bakli. Yala ki jong ki kun ki kiti pi bakli yaki nang menta ban penang penstat pi bakli yaki habaro ki liang jong ki jibun kam ke jong ki. So tenat sengongu bat ngidon bok bangidon ki kimi ki kapa ki basngutu ya ka jingdon kam jong ki khun bat ka ei ka ba ki khun ki don kam hakane ka juk ka ba benta pi ai senran ki pi don lang bat ki bat phimju ino yaki ngakan mau ki por ki barang la school mensua ki kimi ki kapa ki bun kam ki bapli ban penbit penbiang kim don por ban senran yangi abang ilai sa school. Henry aingu yo belai balang bag jing tray stom jungki ngilong kumbang ngilong ngitip yo a ubi ngilai ru ka shanti. Kalong ka jing ran ya ka jai ben riu ka jungi hagane ka juk ka bamenta bangin dang hap ban shanti. Kita kadaw penang perstadi ki kun bat ayaki ke jingnang jistat ke bapura bat hikayaki ya ka akor ke burom hikayaki ka ei ke babha ka ei ke basniu nang benta bakin bha kin miat ha kalawai kala sisngi jungki namar klem ka jing hikai ke bapura om tang na school henry wat hayeng kum kikimi kikpa ngidon ke jing ba klik ke bakrau nang benta ka baha ka miat bat ni day bentip ru ya laki jong ki khun ki kiti habang ayo i ya ka jing shat ka jing kemen jong ki kena school hang ne ngamla klem dapan pau ya ka jing susi ka bajur bahag ne ka rai ka jungi hang ini ki area ki jungi mentau benai ngidu no sangut ki kena school ba it ba thoin jungi ki badang e pule kumpi kapan pau kapan kemen yanga hagaju kapor kapan mong ro yanga bat ngaso kemen balang ba kile kijing sibenta ngaso kemen namar ba makiru kin ya kemen lang habneng walada kim don shu nagane karai kejungi kibaya pule haki skul jungi laingon naki geladu no el kamen sim hagajing ja aksiden tarang iwe iba pule hapo Sunrise Adventist arngut kiba pule hapo Tharang Upper Primary School bat iwe ibaladu no ya kemen sim bokordor hak lapangti kadai ke ei kabapen penmong yangi henry ngidei ban tristom ngidei ban husiar bat ngidei belong adkar ya lagi jong gikon gikti nag benta kabha kamiat nag benta ka imlang ka saklang ka babha ha kane ka dong ka than jungi makiru ai bakin ya kemen lang ai bakin burom lang ya lai mei pa habneng bat makiru kini kemen lang kumbang ya kemen lang pat kita kabor ngigum player ihak ban thit biang ya ta kabor ban yo biang ya kata kabor bang ile kai biang de kum ki khna school pan Disitu kum ki kena skor pan ngihap ban puli bha pitep lada phim puli bha pidu no ya jingnang jingsta lada pinu ya jingnang jingsta pin nomla ban thiet ya jingnang jingsta kum bangi thiet ya kabor lada mapi bi start marway kabot ni start hi simet ni nomla ban thiet ya ka wei pa ka jabing jong wei pat upara khna school dekum ta kini kanuksa kadai nam ta jong phi ki khna ninamla banthit ya ka jingnang jingsta kadai hi ka jing trai sitong kum bangalong ya ka bor ngila banthit henry ya ka jingnang jingsta ninamla banthit dalileru burom ka jongi ya ki kimi ki pa kan kutang hukum ke kasih Henry ke ai ke ba na kaliang ka jungi ke ai ke bangin ai ke burom ya ki kimi ki pa kedai haman la kasni haman la kapor bat haman ka klimat namar ba ki kimi ki pa
kidehi kino hikai ki banengkong na ka benta jungi kum ki kena school bat jong phi kum ki hep ki berin kei pat ka bana kaliang ka jongangan kentu ya ki kmi ki pa ba ni iba kan emi ki si kene ka gap lane ka jinga jingai hapdeng ki kmi ki pa ki khun ki ti ki jongi kat emi ke por ni iba kanang jingai Kendrai ke ai ke ba nga kentu phi kum ki kmi ki pa to ngin long ki baya jan ki khun ban sneng ban kraw na ka benta ki khun bat ban peni ka nuksa ka babha na ka benta ka jingbit jingbiang jong ki khun ki ti ki jungi ke ka babha ke ka kam ka bangile na ka benta ka jingba ju ke imlang ka salang ka jungi ngidai ban sedang swan na layeng na lasem bat ka dei ka kamram jungi kum ki kmi ki pa kumno ban peni ya kan nuksa ka babha bat ban hikai ya kan nuksa ka babha na ka benta ki khun ki ti ki jungi lada ngin shushanya tang ya kino hikai ngatharai kalawei jungi khun ki ti jingi kanam poish ero lada kanam don ka jingi trelang ka jungi bat ka jumpi kum ki kmi ki pa kino hikai ki don tang san sin sitayo na ka benta ban pei ban kmi ban hikai ya ki khun ki ti ki jingi hrei ngi kum ki kmi ki pa ngidon nyosi haga sitayo bat ki kun ki ban arhu sau kanta haga sini pelot na ka benta ka jingbet jingbiang jong ki kun ki ki jingi hoi itre sitom men laban singi isha galer isha uslam isha kasni na ka benta ka jingbet jingbiang jong ki kun ki ki jingi henry wat ai ba kene ka jingtre ki sitom pat ki jongi kan long leno ai no lada phimnot pat ban sneng ban kraw bat beni ya ka nuksa ka bhana ka benta ki kun ki jong pi ai ba long ba juga ne kapor long ba juga ne kasni kum si benta ke bede kata kasni buram ka jongpi kum ki kmi ki pa ka bakane ka school kala pelong ye ne kasni ai ba pinsim ye ne kasni kum kasni ku buram ka jongpi bat long ba juga jong ne kasni pindan ke jingket kli ka ba si kadai na ka beta ka jingbet jingbiang jong ki khun ki ti ki jongpi lada ki khun ki ti ki jongpi kin 3 minit kin le bha kin kumu sneng ya la ki kmi ki pa ka buram hi ka banakong ka le isha ki kmi ki pa shi be bahi yang asam sha ka school shi kinai kai bat kumjuru sha ka shnong ka thau bat sha gari bat ka jai bunrew hi boro goi na ka ni ka school ki kun tungi yo ya ta ka jingnang tistan ka akor ke buram hantam ai pu blay ai miss baby bandri min song ibal ai nga ka ni program banginnya dan bentalang hakani kapur bat kumcurung ai kublei ki kini ki pacongi iwei ki kini ki pacongi kan longi e ji saya lagi tong di kuan ban kha sa school bat adu kata kit na banta ki kuan ban ba na banta ki kuan ban yo ban play school nang bagi kuan tungi ang lod bagi long kita kalawei ba kenai tong hari berkata benriu kumcungi ang lod ro ya ki kun ki tingi bagin don halala ki tong kerdan bapiher kumcu bagin long ki doktor ki nos nang pa ki pulis ki army mat kumta ter ni pha sa school ni kum ki pa na benta tong ki ni train med bat min sim bag gun ni kin yo ya ka jinang kinpan ni ai ku blay ker pangi ki no hikai tong ka ni ka school dei lang ba na pi ki no hikai bagi kun tong ni kilong kum ni kumbang kilong nga ay kublay ya pi si kaday miss baro na marklema pi ki kuntungi kimla banlong kumni kumba kilong kasap kapong lang bana kanila school tong pi kilapan inadu dangrit hadu ondala he lasan bat kumjuru aha kapor ngapan kan mawela di tinggiat aha kapor bagi dangrit mangi hisdang malet school han arslem ndre habang apet pat benta kumbanga idala ka jogi kemarane ikon tungin lado dang rit nado dang san nem dios nem gila don la ka jong ka sa kopong pila ai na ka ni ka school blay sibon mes blay sibon ye pi ngamla ban penpau ka ek ru ngadat tang da ka cingmen suda na benta ka cing bha cing kloy jong pi na benta ka cing IT jong pi mes met ban men se me lagi jong dikon jong ni tim that tim ruat tim tem tim smith tim red di IT net bat men sim borbat buit na bentagi tuan cengin bangai ku blay pigi kini ki paru kuncu terpang leng ba ka tingi trilang tungi ki kini ki pa na yeng nang sem nang bagi kun tungi kin yo sisa kata ka ting start ka bapura leng ba ka tingi rablang tungi ki kini ki pa na yeng kinong hikai ru
ki kham yo bor cucu ban penang pensat ya ki kuan jongi ngitip lengbana ka school ki kuan jongi ki yo ya ka akor ka burom ka sap ka thong halaki jong ki sap ki thong jongi ba pher ngamla ban ong sibon ken tien ngakan tu ya lang ya dikimi pa kani kadai ka ni burom ka parents day ka celebration ka parents day celebration tengah kentu dikimi pa baro iwe to sim na benta kani ka cingkit khie kumbangi lara khie menta kasni ngini trai bor met bat ben sim ya lagi jong ki kuan bangin ya rap lang na yeng ru na benta ki jong ki kuan jongi